Shubor nakaslem jong nongsan hima. Kasing H&M New Shillong Circle, Hakijingalam uba Banlam Lenti Thongni, General Secretary H&M New Shillong Circle, Ulong Bakasing Kalalit Banekendu U Executive Engineer jong ke Shillong East MECL, Hadian Kajing Ujor jong ki Nong Shong Shnong Kathan Mau Kasyang, Halor Kajing Lip Light Kaka, Hakati Kathan. Kasing H&M Kala Persya Jur Halor Kajing Lip Light Kaka, Hakithan New Shillong, Kabalakta Aru Ikijing Trikam ke Negrims Hospital, ke Neya Hospital, bat kiwe ki Jaka Puli ki badan hakati ke Jaka, haka bakala dawa na katanat MECL, baka deban penbiang ya ka boarding electric, balada dan kajing penlip boarding ru ki deban da pentip shwa. Ubak ban lam uloong kalong kajing le ran ban ong baka than mau kasyang, kan hap haka Shillong New Township, hak baka jing lip light pat kalong kabala palan. Kajing kedua jungi ya u executive engineer jongka Shillong East MECL Shillong hadin kajing ujor jong kipat noilam Shillong jongka dingyong ka siyong ka tendring halor kajing leblat kha kading than Shillong ka sen H&M ka penpau ya kajing so persya ka bajur halor kajing leblat kha habaro kawai ka Shillong New Township ka ba lakta ya kajing trikam jongka hospital Negrims ka Neya Hospital kidon bun teli ki Jaka Puli ki bahe khate ka Jaka bat ki Shnong ki babun ki mat yu jinge nakadaw jong ka jing leplat kha ka jing leplat ka ba khantip por ka ba kta ya jing trikam jong ki atli hospital sarkar pen ki bahe hakani ka jela ka kta ya jing trikam jong ki Jaka ajing kai ki badan khate ka than bat kumju iki pajba na Shnong ki badan khani ka Shillong New Township ka seng ka dawa na ka MEPDCL bahkan penbiang ki boarding electric bat lada dan ka jing plat ka de banda pentip ka H&M ka kli hatu ya ka Shillong New Township dang nyo bakadik ka nong kedong ha ka bai de bat boy ki boarding electric hatu ka storkar bat ka MEPDCL ki empat itu ya ka te ka Jaka ka ba ka storkar kelate mentah ya ka main secretariat ka bat thmai kum ka star Shillong ka bat thmai baka seliblat kum kila disko ka seng ka dawa baka sarkar ka deban pinyok no ya ka shispa life ar kilowatt bat penklan ya ka jingsam ike boarding electric akati ka than kum ba kalong menta ka seng kampat yo baka kata ka station light ka ba shispa life ar kilowatt lada kala danru ka MECL kadai ban pendap kloi no bat lada kampat danru ka sarkar kadai ban bay pisa kerpang ban pinyo ya ka station ka ba shispa light ar kilowatt ban penbiang ikam boarding hakati ka than kalong ka jingle ran ban ong baka dong ban ka than mak siang kadai ka Shillong New Township kat ba ka jingle plat pat kalong ka ba palat ka ba kipat ba na Shnong kimla shu ban sungtu kat ba ka bailat ka poi tik manu benai klem duna wat hapden ka jingle leplat